Ngakan mau ki don ki rurong ba menshua ki ba ong ba ka mekhlia ka di ka jela ka barus pa an ki bru ka baduk ti mentapat ka niti ayub ka don sendon na si ta ki reliable la ta ban proof ban pensya kata ba ka mekhlia ka di ka jela ka barus pa an ki bru la ni ki nong snong ki joka ki long ki baduk bat ka ba pen long kumta ya ka jinglong ka jingman ba ngi ruspa makna ngi duk pan kadi namat bang ngim syam la don ye ki nong yalam ki babiang nyam syam ladon ya ta ki right policy ki ban ya rap ban kentiu ya ka yo ka kot ha ka liang baro ka don ka jur ba la da pin pej haman ki shinong haman ki jaka ka jur ba ka ne ka disparity da ne ka jinga per pedeng ubaduk barus pa pin yo i ke ba katwi kendiat ki nong song shinong jong ka jala kinya lamborghini kinya ya ki audi kinya ya ki you le se don ru le se ki ban don ki private plane ya ka ba le se empat biang ki jaka hiar ki ngim pa i ten re ki bru ki baduk pat ka jur ba ka ka waina ki jing penlong ban ya ka mekhlia ba kan duk kalong ba kumba pitip kalong ba ka mekhlia ka yo ka kot jong ka mekhlia ka syong ba ha ka ni ka revenue ki bami na ki marpo khandau kham tam no kul ki babun na ki babun na ka platangka jong ka mekhlia ta phin phai haswa ban khang yo do yong na ka jingti do yong phin bat hadin jong ka ta la phin pet ba ka don ba ka ta ka jing pher ka jing jingai bat ka ika bajia kolong ba hadin bala dap khang yu do yong ka yet ka illegal transportation illegal mining but illegal transportation wing yong ka illegal mining but illegal transportation kamut kamdon ga jing siu khajana jong kini ki brio ki badi dan ki basalan yu do yong bat haba kamdon ga jing siu khajana kabumut ka ika bajia kolong ba ka jalla ka duk ti haba ka duk kamla ban wanra ya ki program la ni ki policy ki bobun ki program ki ba ka makhlia ka pentrikam hakini ki san sinem tam bun hi ki de ki central flagship program la da phine keren NRGS hanong kondong ngi yo i tang ka tu hi ka bandan ti ngi ne keren ye ki we ki IAY PMG AY ki tu ki ban sna ye ki yeng ki baduk ru ki tu ki de hi ki central flagship program kini ki jing rap ya ki breu ki ba rep mo lang ba ki tu ki scheme ki bo per ro ker ki tu ru ki de ki central program ngi ka makhlia ka launch ki program kum ki tu ki focus mo ye ki ba u senyang u songdor le se ar hajar tila da pin ken pat ka jinglet u chief minister chaba ti kan ga jing sentut jong ka pisa ta ka well drain yo mo ka jing sentut jong ka pisa ru na ga jala ka jong i sabar ka bom kai ti kini ki penlong ya ka jala ka jong i ka baduk ka ladi ka multiple factor ka jing bom don ki policy ka babiang ka jing penlut pathar ya ka pisa ka jing overspend ye ki project ki bapero per kum ka ganol handle project mo ni so sarong bom ta ba gorohil ka yo ya ka handle project repeat ya ka history jong ka bajia ka project ka baladi ban commission how arjar khapra ngimtip na ki daw yu samala kawan ga new government ka ban spend biang tu nyo pho ne proper kurur extra de mentang sayo ya ta project de ka we ka project ni ending up in spending kumta palat nyo pho proper kurur so bakia spa so khandai kurur sa ki we project ki bom kai tin lor kata ada pin kan mau ngidon saya ki policy kam kai ke bakta ya ko yo kot ada pin kan mau ka vat ya ka petrol badisil hajing sya ka vat ya ka petrol badisil la dap siu de ki pajba kini kinong bu telepon kim sim la siu sya ka sorkar ka lepno ka map kan no persen lagi ti ka sorkar ka jela ka jongi hajaka bakan yo sipo kurur le se ka vat na petrol diesel na mar baki map no ar phone le 4% ti gindu no ti kum kini ki policy kum kini ki jingjia ki balalong kum bong fokus mau kadang remdor ka tu ka dara la ne ka tu ka pandal ban ya borok ki senyang basam tu tikum kita ki policy ki ngi pentrikam kum kita ka vision hajing sha kum ka focus is a beautiful scheme la da pi ai bet ye ka tu ka work order sha ki no rep mo kin yo ya tu ka pisa le tit unu senyang
na nasionong lani nang no kleti senyang te kelayaram menta ki wanra usnyang banabar anda ulawan hande bon itu senyang ki yapno te utu senyang ubai ribuan bagi te utu katuka pandal bagi sina we senyang jika mencong dak rajar usang darno ajasan spa ne lah hajar kabumut ba siteng jong tak pisaru la suya berat kai kini ki program ki balong unproductive lah hajar siteng we senyang te khasan spa ngi la suya berat kai thì sakawai ru kawai na ki jing daw le sui ki ba penlong ya kan khlia ba kan duk kedi overspend of public exchequer kan ni ke jing pelut phut pelat ya bisa jok ba in ai nuksa kum ka sobakia mo ka don ke jing pelut ke ba palat ya ka sispa sa khandai kuru tang kawai ke project sispa sa khandai kuru udum lan ni ka assembly ni habat sana arsin ya ka juk kakap thì là ka jingnut kala bantam arho lai pokur tang na tu jing hab jong tu udum la se sa ki project menta kum ka tura stadium mo ke PE sangma ka tu stadium menta lahaban pelut bisa biang bersna ki surok ki bade benne license ki tri ki bru jong ki politician ki kane tang alai panai kumangi yo im ta ke bajia stu ki tan ablarem terter mo ki surok tu ki im tu te kane ke jing overspend ya ka pisa jong pa ba ya ha ka jinglut ke ba let's say di banluk san pokrur ni spend prapo kana pokrur ka penlong ya ka jela bahkan don ha ka portion bahkan kit kulai ba mati the way la kit kulai ba mati ni so thu sai ka yo ka kot jong kata ka jela ti hakini ki snem ru ngimdei ban klet kalong ba ka jing penlut jong ka sarkar ban siu tulop ya kitu ki chairman ki co-chairman ki deputy chairman ki vice chairman ngatharai la da phinia karen system ki poide ki phokurur ki turu tika tu ka pisaru kam don kata ka productiveness kumba POE le kumba na leng jong seng ila lap le ki don ki committee la ni council ki babaro san snem tang ka kawi ka committee la ne tang kawi ka jingalang ru kam syam na syong ka bumut babaro san snem la shu ya bamei ti ngim don pat saya kita ki program la ki policy ki ba la ban sustain long term kumno ban yarap ya kajala ho ki ka sarkar kala ban ai daw covid ritang ko wingi di so thu kalau ka covid kam shim la jia tang me khlia ka covid ka don hakaleng jong ka perthai ti lada ka me khlia ka sakta covid ka samru ka sakta ti ka covid kam di ka daw jong ka jindu na ubli ke covid ke kata ya barok kar indi amdi tang po makhlia ti habang ngilong baar ha ka jingduk bad banikong ha po not is kabomut ba kidon ki daw de ki wi pat ki daw ki ba ki wakta de kumbang ka daw pi kelong kita ki de ki daw ke jing bomla ban yarap ya ki bru ki ban sengkam la jong ke jing bomla ban promote ya ka rep ka riang ka beri ka major economy bakbun jongi ka jing nang sentut no jong ka pisa ka jongi sabar la pin le ya study da ki pho hajang nut ki samla ki jongi ki puli no sabar da ki pho hajang ngim kunai mo kembang yong ke bangim kunai ka penlong ya ka jela ka jongi bangin lacking behind ki bubut ni lacking behind ya ka health sector ni lacking behind ya ka transport ni lacking behind ya ka yo ka kot leng ba ka rep ka riang ti ka penlong yang ngikum ka jela ka baduk bat ka daw ka ba khadu du le si ka ba ngi habban ya sim kum ka we na ki daw le se ka long ba kan ni ka jing bom pat long politically conscious jong ki bru jong ni ha por election ki dang bun da ki borom ki bru ki jong ki demand entertainment por election kim demand ban ne karen issue ki demand ni entertainment pi haban ai bam haban ai cindi ki bo pero per haptem ki jing roi ki bas tonat ki bas obang ti ingi lada ka fokus ka jong ni ha por election ka yat sa ka entertainment ti ka result ka di be kata ba man ka sansnem ngin sanang hiar habukut ki we ki jala ka nang ya sapang ngi nang sadin berkat bang nang sadin kan penmi ya ki additional problem ka employment kan wan ka law and order kan wan ka ni ka tension ka jinglong tension ha ka san perkhan jong ki samla ber ki kisem kan wan kata ka well drain kata ka jing syak jit no jong ka pisah ki jong ni sabar kanang jur no beli ngimdon ki university babiang ya hablet sabar ngimdon hospital babiang ya hablet sabar ngimdon ke airport babiang ya haban let sang goti watang ban sin flight ti kini ki di ki borok ki ba penlong yang ni bahkan
tak bat mentang ilong ba ar hari India hi berhui ha jingduk bat satangkat no la dangi yai da kane ka tren kanom penlengo yang ngabangin long kong hari India hi berhui